la ya ka jing tho ha po u he jong ka CBI bo office ang po mau ding yang alor ka jing yo jing tip ka jong ni ba ka don ka jing sna ya ka kenca jaka ban mani play ha ka ni ka office jong ka CBI ka bodon hang ni hadin bang yo ka jing tip ila ai ka jing tho ban pan jing shai alor kata ka jing yo jing tip ka jong ni kum juru ban ong ye ki ban panpaw ya ki ba kanik lada kadon ka bakum kata ka jing sna ya ki bakum kita ki jaka mani blay ki badon hang ni hapo office kalong persya ya kari ki sensha jong ka dari India namar ba ngila puli ki judgment ki ba fair jong Supreme Court jong ki High Court ki ba fair bakum juru la ngi pet ya kari ki sensha jong kari India ong ba kari India ka kata secular republic lani kari ka bomdon kanu ka jing ya sha aliang ya kanu kan yam tilada kami kebakum kata temple hang ni hapo office jong CBI kabade ka way na ki tanak trikam jong ka sarkar India lada ka don ka temple lani ka don kanu ka ying manible ka panpaw ba kani ka office kamlong la lu chu lani kam don chu kata ka secularism aka ti nakaliang jong ka seng nila panpaw ka ding persya ban nila ongru ba nila dawaru ba ka office jong CBI ka badon hang ni kadai ban ajing shai ngila up mentala situ yo tam ngim simlayo kunu kajing persya mentala kasingi ngila awan bani kendu ya uhe badi pet ya kani ka CBI office ka badon ni po mau yang bat ban ye kren markmat bat ban panjing syai lor kini kijing tip ki jongi bat kijing pan bat kijing tho ya kajing tho ka jongi nakaliang jong DIG jong ka CBI office ka badon hang ni bade head of branch jong ka CBI office ka badon ni po mau yang ulah kren na ka basya yangi ba ka CBI office ka badon hang ni kamdon kanu kajing thumu bante ya kata ka temple but ulo ongru ba kani building ka badon menta ka kita community center but ka meditation center ya ki nongtrei ki basyong basa hakini ki residential quarter ki badon hang ni hapo hajan jong ka office hi but nakaliang jong ka seng ngila kren na ka basya ya uni he jong ki CBI hang ni ban ong ba lada ka day ka meditation center ka seng kamdon kanu ka jing persya dai nang ni Ahmad lada japat ba ka CBI lani ki nongtrei jong ka CBI hang ni ki pishna lani ki pelong ya ka kum kata ka jaka mani blay dalay lay ru nginom sya ya ka bakum kata ngilapan paw ru da ka basay bangim day bangi persya ya kanu kanyam lada pipet haki lada pipet bat ya ka jingong kumba kalong ya po meghale ang iong ba ki babun nangi ki krista kamut pat ka sarkar jela kan sya ya borok ki police station ya borok ki office sarkar bantay ya kita ki yeng mani hakmat jong ki office ke jong ki namar ka constitution hi jong kari India ka ong baka state lane ka sarkar kamdei ban pen i ya ka jingya sya liang yanu ru ya kanu kanyam ya kanu ka jat kendri tiki kmi lenti baka CBI ru kabade ka way na kita trikam jong ka sarkar India kamdei ban bu ya kanu ka dak hapo ka office trikam ka jong ka lane hapo campus ka jong ka ya kanu ka dak ban pen i baka long kaya sya ya kanu kanyam kadi katai ka jing sngo ka jong ni dang kaliang jong DIG bade ru head of branch ka CBI ula pentip bad ula kular yangi ula ong ru dakitin ka basay bakani ka jaka kum bakalong mantahi kamde kata ka temple lane ka mandir ka bagi isna ka ditang ka meditation center lane kata community center nakamanta kini kinong tre ki basyong basa kini ki residential quarter ki badon hang ni hi hapo campus jong CBI office bad ula kular ru yangi bakal kanomdon kata ka jing temu ban bu lani ban pelong ya kani kacaka kum kata mani blay jongki nongtrei ki badan hang ni hapo kani ka CBI office but ru residential quarter nakaliang jo kaseng ila let ru ban pet ya kani kacaka ban let kmi hi daladi bat kum bakalong hi mentang ila i ya ka signboard ya ka balat ho bakade ka meditation center kam community hall jongki nongtrei ki basyong basa hang ni bat ngingen ba kani ka jingi kren ka jongi bat uni uhe jong CBI ki officer ki badon lang hang tu un bat yala ka jong ka khitien bat kanom don ka jing pen kala hadin habun bat nakaliang jong ka sengin bot din ya kani kam ngin pet ngor ba balada ka don kata ka jing kala ka jing ekren kum bala ekren menta ka sngi bat kum ba ulapan pa nakaliang jong ka sengin don ru sa kiwe ki la kilenti ban shim na marba kum bangong ipi menta ngitang tho tang ka CBI office bat hakiwe kibor ngidon ru yakiwe pat kibor ki bakham hajrong balada ngi iba ka CBI office ka penkenya ki kendon lani ki jing patha ki badan hapo constitution jok dari India bat kirai ki baka Supreme Court kala ai kirai ki bagi High Court ba fair kila ai halor kani ka benta ka bomsya ya ki public premises lani ki public office banbu ya kinu ki jakamani belai kambut nakaliang jok seng ngin sashim ki la kelenti ban ujor shekibor ki bakham hajrong kanang ban penting kena baki office jong ka sarkar ki jaka jong ka sarkar la kalong jong ka sarkar India la kalong jong ka sarkar Meghalaya
kim day ban pen kle la ne ban pen i bakia sha liang la ne kilong liang hakanu kanu kaja niam hakanu kanu kan niam kebetulan han ya po di India ikop pensna yang kita kajing company play juga vi kumbakalong himanta kajing hakajing pet kajongi ngimtip na kajing wan na kajing long jong kadur jong to kajaka hot ngila don kajing mudur ba kamde kata community center la ne ka meditation center ringinget ngi hadin kajing kren ba new officer jong ka CBI ula kren ngi da ka basai ba kadur kala banlong na kumnu guru nrei kinom pen kala pat yaki kum kata ka temple la ne ka mandir tingi syem ya kata kajing kren kajong bat nginget ba unbat ya kata kajing kren kajong balada open kala ya kata ngila kren na ka basai umentan ru balada kadon kajing kala ka ba open kala ya kani ka meditation center syakata ka jaka mani blay tingin man sin na kaliang do ka sengru ngin sa syem ki we kilati